Boleh sebutnya kiwi kiwi ne kapor new admission seri jongi. Usai cintam beladukut. Uatur ulah syak bektes menbau dangsan snem house big stand. Hendrei hadu unda dap kat sau snem tibe ru shapang ublei ne bu jingwat shapang jong u. Wala kat tabu udang style thaila do ding phana ka we ka skor. Ulah long ko bomdan kanu ka jing thumu ila ka jing im. Ka jing perkhat bala se kapun kanu ka jing thrang ka men sim jong u email la penthet gitar ya u ba la persyang tem ya ka da ka bapet ya ka jing kai tem ka badan ha ka YouTube. Hendrei ulah sutu ba kata ka jing persyang tem jong u kam ki episode ba biang. Arta ya hadien ulah pendukut ya we sa jing tem ba tip kumnu ban keliang ya u. Da ka jing wa jing arab kumnu ban keliang ya usai jing tem ulah syam ya ka telefon number jong u artiom. Ti ulah phone ya u artiom nada ulah ban arab ya u. Haba u artiom ulah pha wanra ka gitar ka address ba usyong usa u artiom ulah syam bakala de ka jakar ka ba email ila treteng hakwa ubriu uba keteng upasya. Ti u artiom ulah keli lada u artiom ude ukun jong upasya bad u artiom ulah jubah ba ude bad ba upa ulah khalat. Haba kia kendo u artiom ulah penda ya usai jing tem mathaman ha ka gitar u artur. Haba u artur persyang tem ka gitar u artiom ulah syamba ulah tem dak babaklan. Ti ulah trua ban hikai tem ya u artur. Ha ka singi ka ban kong jong kata ka hikai tem u artiom ulah kedau sya ka khaila ba udang u artur ba u keli. Hatu phide kristan u artur ulah jubab ba unde kristan. Ti ha ka singi ka ba jong ka hikai tem Wartiong ulah pendek haka wei kamera jong ka yeng mani Seventh-day Adventist ke badan hajan yeng atur. Man ba ulah dep dia aji kai tem gitar watur uya keren khana bad wartiong. Dakum ta ulah tep ba wartiong ulong global mission pioneer missionary ubayasa me gospel hapden para jat benrio. Haka wei kesingi watur ulah lagi ka baru artiom dengkat bat kepada bangai Seventh-day Adventist jauh artiom. Haba kia syong thai kita kinong yat ka kia ruai kat ba artiom utem le ka gitar. Kapon liur artiom ulah lej sya retreat jauh kena samla Adventist ka balong ka wei pat ka snong. Hang ta ulah kendet ba unong krem ulah pha yaki basim benta banjit iwei perlok kenang ba nya yat wei shidur. Haba ulayat tu ha beriau balajet banduai bat balalong ubam ngit bulai utau beriau ulalit no. Nere utau wei bat ulang perlok bat balahikai kumno banduai. Kata kalau penlong ya atur ban perkhat lajan balo simit ik. Hakasini sebaton ulah sakhi ya kejing syak baptis so wei usamla. Ti ulong ulah syak baptis menba ngadang senam bat kis Adventist kipen baptis ikibalahe. Ti ulah yo cingkai ba ki Adventist kitip ba ki basyak baptis ki datang ki balakam he ban ki la yo cingkai shuash khang ka Bible ban ki basutu ya ka jing IT ya la ka jing im sya ublei deng ba ki jing syak baptis. Hakasni sebaton ulah le jia seng hakata ki mani ka badan hajan yeng jong u ba ulah shim benta hakano khai sngi banyasa me ki jing kam kena school ki baduk. Kata ka jing le kalau pendap da ka jing kemen ka mensim jong u ba ulah perkhat dan jing buat ayu ban im nada kamera be ki we. Kata ka jing perkhat kala penlong ya u ba undan ka jing tmui ila ka jing im. Ukut jing buat ba unya rap barabor ya ki we bat ban tip syu je phang ublei. Rap nai minta ki layat nadu ba ulah dia seng pista. Ulah puli benya ke Bible ba utrang ban IT la ka mensim sya ujisu lemba ka jing syak baptis. Uong ngalangit ha ublei nambar ka jing dukut usai jing tem gitar. Tangkat ni jing puli jing mission jing lepo, mission 2.